Yang supaya pi sekarang ke Amen Faithful and True Channel, but sekarang ke jeng pule ya kan ke city jong u Ignatius jong ke Antioch, u Bishop jong ke Antioch, ya ke ba ulah thok seki nong Trales ke city seki Tralians, ya ke ba ulah thok ke senem sispa sipau edi, de kini ke jeng thok kidei kibangi ong the writings of the early church fathers. Bagi jing thok jong ki kepa balang ha ka sedang ni ki snem ki spa snem ki badang sedang jong ke balang. Habang yang kepa balang ki tau ya ki bishop ki balong ngilabon ong ki senran jong ki bishop. Yang batai kiniat yang tagai jing ong. Senran jong ki bishop kemut jong kitu ki ba la jan bat ki apostol kum ni tip kum ya way na pedeng kini ki kepa balang way wa kerteng u Iranius jong ka Leon bishop jong ka Leon une udai u ba labut ya way pat u bishop u Polycarp jong ka Smyrna but une u Polycarp uladei u senran jong u apostol Yohanes tu kumta ya ong ki senran jong ki apostol tu we na preng jong ki taru ki dei une u Ignatius jong ka Antioch par marba ulo im ha kene ki kene ka spas nam ke banikong di udon ha kene ka kerdan jong kini ki kepa balang ki banikong dia mentangi pule ya kene ka city jung sya ki Tralians pat syaban pule benya syakmat nga ai kuble ya pi ki bas ngap berbor ya kan ke channel junga ya ki video beper ya ki topik beper ki mat beper but don bun jaj ki nong ngap jong kan ke channel ngai kuble ya pi baro ki nong ngap ki de nadu ki don ki father ki leng dok soblei ki ba ngap ya ki ne ke jingkren junga kan ke channel don ru ki pastor don ru ki teman pesan don ru ki riu pajba ki paj runget jong ki wepat ki balang pat ki para banget jong ke balang pat kan niam Katolik ku blei pi iwe pat kam time ki ba da Christian don ya kan ka channel don nyungut ki bala Christian da ka ki long member ya kan ka channel pat ngap yang subharu ya ki bin ya ki ban salong member pada kiban sa Christian. Tidak pun Christian ru ya kan ka channel dak pa pilih sa ka website ke berteng amenfaithfulandtrue.com bat ka don ka we ka tab ke ba kerteng support us. Di pila ban support pila ban Christian ya kan ka channel berteng ka mission ke barit ban pen priang ya gospel bat ya ka jing sisa jong Chris jong uman sima kui jong bleu kpa sya barok kibriu jong kabri u hanyo trap u hanyo skum but baya kaba ni wanra kamdei kaba mi na kaliang jong simet andre ngalasim na ki benta pa per ki badon haki jing tho ki ba per chapang ki dogma chapang ki bangi de ban ngai pat ki badai chapang ka Bible pat ki we pat ki benta jong kani ka niam Kristen dir mar kata ngakarmen pi ya Christian ya kani ke jing temu pada kani ka mission ke baret jong ka Amen Faithful and True channel tinggal ya no mentai sa kani ka jing pule ya kani ka city jong u Ignatius jong ka Antioch syaki Tralians ke bala thok kumbah ki snem sispa sipau AD but ulat thok kumne sisa haba pi kongu iau bishop kuma pi kongu iau Jesus Christ kapau sai hanga ba pi im om kat kum karukom jong kibriu andre kat kum karukom jong Jesus Christ ubala yap na ka bantah jongi kenang balang ba ka jingget ha ka jing yap jong u pin dup light na ka jing yap kumta kalong kapadon kam pat kumta ru ke ba pile ba phim dei ban le klem ke jingalam jong bishop but ba
pin ko ngu ru ya ka kan hun kiling dok soblay the presbytery kumba day haki apostol jong u Jesu Christ u balong ka jingkermen jongi hauba ngin sya shem lada ngi im hau kalong ru kapadon kam ba kidikan kibalong kinong sambat kinong sumar ya kijing maya ba kui jong Jesu Christ kin penhun ha ki benta barok ya ki breu barok namar kim day tang ki dikon jong ka bam bat kati handrei kilong ki syakri jong ka balang ublei kumta ki day ban ya dai la de na ka jing syak keno kumba ki kyar na ka ding hakaju karukom to ai ba uwei un burom ya ki dikan kumba u burom ya u Jesu Christ bat kumju kumba ki burom ya u bishop kum ka dur jong kpa bat ya ki leng dok soblei lene ki presbyter kum ya ka dorbar jong ublei bat ya ka kunhun jong ki apostol klem kine omla ban khot ya ka kum kabalang ngas ngaus kem ba pi pidiang ya kani namar ngalayo i ya ka nuksa jong ke jing e jong pi bat ngayo ya ka hakadur jong bishop jong pi ka jing long jong uhi ka long ka jing hikai ka bakrau bat ka jing sngurit jong u ka long ka bor jong u nganget bawat ki bom mane bleiru ki burom ya u uta ubadon hapo ka jaka kentang ulong ubakhoy hendrei uta ubadon syabar ka jaka kentang umlong ubakhoy kata kamut ba uno ubale klem ke jinga day bat u bishop ki presbyter dan ki leng dok soblei bat ki dikon umdon ke jinga tiblem ka bakhoy kumta to sngap kelut haba uno ukren hapi light sapang u Jesu Christ ubana ka yeng jong David pat jong ka Maria ya ubala kha sisya ya ubala bam badi sisya ubala syak ban ben sisya hapo jong Pontius Pilatus ubala syak sanar pernah sisya bat yap ha ka jing pej jong kiba habeneng kiba hakendau bat kiba hapo ka kendau ubala mi pat sisya na ka jing yap haba ukpa jong u ulapen mi pat ya u bat hakaju karukom ukpa jong u un pen mi pat ru yangi ha u Kristisu lada ngingei ha u kiba klem ma u ngimdon jingkermen satia kene gede ka siti ka balengkot ke bengi la pule ha kene ke singi pada se kendiat ngin pai ya ka e ke baladon ha kene ke siti kamat ke ba pedeng jong kene ke siti kalong ban kongo ya bishop ya ki lengdok soblei bat ya ki dikon mangi barok khai kiri pajba ngi ban pendem haki di ban kongo ya ki lakumbangi kongo ya Jesu Christ ya blei ukpa bat ya ka kunhun jong ki apostol mut kini kidei ki bayeng ha kata karukom ha kaliang jong kejing ya da ya kejinget ha kaliang jong kejing sam ya kejing maya jong Christ di kadai yangi iwe pengen ko nguru pengen buat ya kum kane ka jing penyai ya ka ba Jesu Christ hi ulabu halor jong ki apostol bat da ka ba kini ki apostol kila ai pateng ya kane ka bor da ka jing bukti kumbangi syam ha ka kam jong ki apostol pada ki pat ki siti ru jong u Paulus apostol di konmen ko para abangi pai ya ki jinto ki badon hapo jong ka niam Kristan ki badai nadu ki por ki panikong nyu i ya kane ka jing don jong wei unong sharai nang ta ki don ki baya trelang don hapo jong ki don biang susu ki nong ya trelang pat kum ta terter ki don kerdan badon wei unong ya lam tekani kebetulan kum kene ka structure kum kene ka rukom trikam kadon tang
hak kabalang Katolik hadu mentah mene di komen ke para itu kita sengap yang lar pi dah sengap hadu kan ke por akan ke video pi kita sengap yang lar pi pule bah ya ka history jong kan niam Kristen pin omla klem dak lalong ki Katolik di namar kata komen ke para ngakot ngawer ya pi ba pin pule pin wad benia ya ka history jong kan niam Kristen bat ku mo ong we u mata long record u John Henry Newman uba mensua ulong u bishop jong ka balang Anglican ka balai klat no naka nyam ka balang Katolik haba u lawat benia ya ka history ka bai sisa jong ka niam Kristen ula ong ba ladai ngi ngam jeliu ha ka history Kristen ngin sa sange ka jinglong Protestan de komen ko para ya sam ya kini ki video ki bade kum kini sekiweiru ki hanmen ki para do ki parsenam ki para jintau jong blei ki kun ki jong blei baro de komen ko para to try un yarap ban pensai ki jingmut jong pi ban air ya pi ka jing slur ban pen ya so elade bat kenyam bat kabalang Katolik kabane nadu kapor jong ki apostol hadu kan ke sngi kebangi dan keren bat pidang sap ya kan ke video to try jisu un IAP ke jing start bat ke jing syampang ke jing slur bat ke jing tip tu ya ka ai ke bau blei labu ulasat nak bantai jongi iwei ba iwei bat ke jing im pura ngin yo tang na kabalang bat kaniam Katolik kata gade gijing sisa wala da bun kim su tenat ya kata karkom keren